Kidkot ka State Disaster Response Force SDRF hakashi tarik jeliu kilayo ban saya kemet yap jong wei urang ba subways namerta nakawi kekrem doyong kabala I shra kebadan hajan ke office u Deputy Commissioner Klerian East Giant Hills District. Ya kani kemet yap layo ban no hadin Henrius ni jong kajing persyang ban wat hapo kani kekrem doyong kabajeliu haduk kumbashis pa arpopon. Lingba ukerwa u Senior Staff Officer and PRO katanat Civil Defense and Home Guards uba Paul Shla ula ong bagi dekat naka First SDRF Battalion na Shlong kalahir siya katika district hak arp nyotrik Jemang hadien ka jingok kubor ba udon uwei ubriyo subways na merta ubala hap hapo katika krem doyong hak arp nriyo trik Jemang kat ba udang temu bantong umdi. Ula ong bagakinhun kelahir marmar siya ketika jaka ban bishar benya ya ka jinglong jingman shwa ban sedang ya ka kam ay jingaram Henry namar ka jingkem dum joko sun beneng bat ka jingbam shingan ka rukom long ka jaka kumtai kila pensange no ya ka ni ka jing persyang ban say ya uni ubriyo ha ketika juk kasni. Kani ka jing persyang kalaya kindu jing namar kani ka krem doyong ka day ka beladap da ka haduk kumba sau popon kabala pensyam shitom ban poi syakajaka kaba uni ubriu udan ula ong haba benram bana kaliang ki bahyeng hasam jong uni ulanon kinong syong shnong ru kilaya rap lang hakaban bo ya ka kor tan ban penduna ya ka jingdon jong ka bat ban kampen suk ya ka ni ka jingwan hadin ka jing persyang kabala yat hadu Henriu singi kinti haka shitarik jeliu hakapor Henriu shiteng janmiet saungot ki dekat ke SDRF haringkat ke jingarap jong ki arngot ki traishnong kila hiarsha kan ka krem ban wat ka met jong ni ubriu bat dei hakapor kandai beje menmiet bak kinhuan kalalap ya kan ka met bat say no nakan ka krem doyong ya kan ka met yap la IT no syaki bor pulit bakin le ki jingdon kam kat kum kaan